Khublei phi ki paralok parajor baroh kiba ju kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga. Mynta ngan wanrah sha phi ka video shaphang ka update thymmai jong ka India Better Star Season 4 ha ka episode ka ban sa pyni lashai ka sngi bad ka sngi U Blei. Ka India Better Star Season 4 ha kane ka taïew ka la wanrah ïa ka jingkylla kaba pher bapher ha ka jingshisha ba ha kane ka taïew kan dei ka finale, hynrei ka India Better Star Season 4 ka la pynjlan ïa ka finale. India Better Star Season 4 ka la pynkylla ruh ïa ka por ban pyni ïa ki episode thymmai jong ka ha ka jaka ba kan pyni 8 baje por ba miet. Hynrei mynta pat ka la pynkylla ba kan pyni ha ka por 7 shiteng por ba miet ïa ka episode ba thymmai jong ka, kata dei ka sngi Saitjaiñ bad ka sngi U Blei. Bad ka la wanrah ruh ïa kawei ka jingkylla, kata dei ka Shoka bad Moka. Kane ka Shoka bad Moka ngam da tip bha shaphang kane, hynrei ki judges kin sa phah jied ïa ki contestant, iwei na kine kin jied ïa ka Shoka ne ka Moka. Bad lashai ka sngi bad ka sngi U Blei phin sa ïohi hi la ki jong ki khmat ki jong phi kumno ba kin leh ïa kane ka Shoka bad Moka. Bad lada don kiba kwah ban peit ïa ka India Better Star Season 4 full episode, phi lah ban peit hapoh comment box, nga la don kawei ka link kaba nga share. Ñion hangta khnang ba phin ïoh ban peit ïa ka India Better Star Season 4 ki episode ba la dep ruh bad ki episode ba thymmai ki ban sa pyni lashai ka sngi bad ka sngi Sunday ruh.